กันเนกะเดกะคานาชะพังกะเวกะคุณกันไทกะบะดอนกะจิงอังนูดบัดกะจิงเอียดกันเนกะกันไทกะลองกะบะคุยมันเซมกันเนกะจิงยะทุคานากะละปันกะลายะกะเวกะลองเยียงบะละปาดละปราตงินยะเป็ดหากะโนกะรุกอมกะละปันกะลายะละกะจองกะเยียงกะแซมหากะเวกะสเต็ปกะเวกะด็อกเตอร์กะบะกระแตงกะไซรากันเละเชยาวบัดละกะกมีจงกากะซาริตากัดบ้ากินเนกิอาร์งูดชิกมิชิคุนกิดังยัดกะไซรากละกันเด็ดกะจิงมุดจงกาฮาบากละโยอียาอุบริวอุบชองฮักันดองกะบะเดยฮะจันเลนตีอุนีอุรังบะอุบะเดยอุมุชีอุญาตยากิจุตีจงกิบริวกะไซรากละองฮละกะกมีเมย์เป็ดอุเตยอุกปาจงาอุเดยตะเมย์Kasarita kelakendet ringkat bat ketiang. Kakemi ka ong umdei utai umushi umdei ukpa jongpi ulong ubriu ubarius pa omkum utai unong penkui juti Henry kasaira kala ong mei ngatip ha kadur ipa ba pilapan iyanga udai utai ubriu pitok pipen biet yanga ngatip udai ukpa jonga utai Kasaira kala ong biang yang ilet khot ipa ban let no shaying pet sa may kumno ulong uba isen ay bat ising si bha kadba uroben udang nyat sia ya kijuti ulayo I ya kasarita bat ulakendet uroben ulapen let ya kikmat jong u shaka upet lingo bat usyong jar kasarita ro kapet ya u Henry kamkwa bakakun jongka kantip ba udai ukpa jongka kasaira kelas nyutu ba dei shisha uta ubriu ukpa jongka Henry kakmi jongka katmu ban penkiar sejengai na u bat kala ong tongin ya let no shaying dei tang ke jing bakala jongpi kasaira kala ong mei ngilet khot ipa udai ukpa jonga wadla phi bat ipa phidon ke jing ya pher jing mutro Henry ke jing ya dei jonga bat ipa kadang ne ngahap ban let khot ipa ban let no shaying kasarita kala persajur bat kala ong lada philet ya lam ya u shaying ngam tre shong shu bat phi lada pi sung ye je ukpa jong phi hadu kata phi ha ban klet no yanga kakmi jong kasaira kala dom bat kala ong ya let no uni ubriu umdei ukpa jong phi Kasarita kamsha hitadot bakasaira kan let khot yu ukpa jongka banyalam ya u shaying kalamaya ka bat kilawan no shaying kasaira watla ka isen e yu ukpa Henry ka hap sengap yu kakemi watla ka kwa makana ban wanyalam yu ukpa haying kamla namar kakemi kamsha bat kasaira kelas ngusi bha uroben usupet umla banle namar kasarita kamkwa bakakun jong u kanwan hajan uroben usa hajing perkhat halamarway bat ulaong ani kakun jonga klasamla a bangin daya salang ngatarai kanum jia yanga kum kania ka apot uroben ulaong biang Henry ngatarai de kijingle jonga hi sajia kumne ha kajing im jonga Uroben ula penkut no ya kecing perkhat ula treno la kakam ha kata kamit kasaira kala keli mei belai pitok yanga ba uto ubriu umdei ukpa jonga ngatip te mei ba udei ukpa jonga belai pimsha ba ipa inwan haying kasaira kala ong biang ngate mei ngane ya kendu ya ipa jonga watla kakmi jong kasaira kamsha banyakran sapang jong u Henry kasaira kala ong biang mei watla pilapankut ya ka jingade jong phi bat ipa jonga Henry bat nga ka jingade kamkut lano ro to se mei sha yanga bangal ya kandu ya ipa kasaira kala ong mei balai phi lat no bat ipa ka ka daw jia ayu mei hadu ba phin ya sa la ka jong ngate ngam kan mau te mei Henry la da phi thu yanga yo le se ngala ban penwan biang ya kajing ya dei jong phi bat ipa khnang bangin yo ban ya salang kasaira kala ong biang tu se me ya thu yanga balai phim isen ai se ya ipa
kat no itreshi tom menta kum ka khun ka basno thu ka saira kala ong mei pilayo I yanga ba menta ngala long ka wei ka doktor kat ba ipa jong ngapat I police duty jong kibriu hasurok ka saira kala ong biang ngamla te mei ban pet yakane nga isin e ipa lada phi bat ipa jong nga phim ya sukno ngaru nganum sa shu hakane ka ying ka saira kala ong mei ka rai ka de ka jong phi lada phile kumno tole henry ngate ngala rai bangalet khot no ipa jong nga ba in wan no haying ka sarita kala ong khun tole yakaba phimon henry ngate ngamsha ba ukpa jong phi unwan sa biang hakane ka ying lada phisa ne phimsa hakane ka ying kade ka mon jong phi henry ngate ngamsu tanat shu ba utu ubriu unwan yukjat biang haying jong nga namar ka ding ka bala lep ngam kwa shu bakan me biang namar dei ukpa jong phi uba ino yanga dei manga kakmi kala ong biang saira phi kwa ban ino yanga phiru phila ban le yakata ngam sneu ai henry ngam kwa shu ba ukpa jong phi unwan sa biang hakane ka ying ka sarita kala ong da jing sneu si khun kane ka de ka jingja ka bakrau ngamla ban pen sneu thu ya phi namarba ka kami kam ya thu ya ka daw jong ka jing bom ya sa lang shu ba dukpa ka saira kala rai halaman sim bat kala ong ngahab ban wa jing tep ya kane khnang ba ngan tep ya ka jing shisha ka e ka daw ka bala panlong ya ipa ba imei ba kinum ya sa lang shu ka saira marway ka khuslai ba leiba ka kmi jongka ka monshu ba ukpa jongka unwan sa biang haying ba lei ka e ka daw ka saira kala ong biang hadu kat no ka jing sneu ipa jonga hadu ba imei jonga inlong donut mau kat ne hadu ba yang ngaru idom namar ba imsha ya ipa ban wan biang haying ka saira ka kenli halamar wei balei ka e ka daw bala penlong ya imei kumne ba imsha ya ipa ban wan haying ngaham ban wan jing tip balei kumne hadu ba imei idom lang yang ngaru ladanga keren sapang ipa ha kasngi ka pabut ka saira kam ong ai ya kakmi ka let hi sayaw bat kayo ibiang ya urobin ka saira ka let jar sha ka jaka basyong police duty ukpa bat kalakali ya u ka ka kertang jong phi ukpa jong ka ula jubab nga kertang urobin ka saira kala ong biang phisa hang no urobin ulaong ngamdon yeng bansa ngasa katsya balap namar ngamdon bahayeng hasem kasaira kum ka khun haba kayo sngew yakine kikintin kajaw umat bat kalaong pi itu ne em yanga urobin ulapai bat ulaong em ngam itu ya pi dei mano kasaira kasngap jar sipang kaperkhat halaman sim bat kalaong ngatip pa bapi itu yanga henry pitok ngatip bapio I yanga bat imei hagato kasngi henry pilen kasaira kalaong ya ukpa ngatip bapim itu yanga bat ngakertang isaira token mause yo pilayo I yanga hangno rehangno urobin ulaong em ngampat jiyo I ya pi ngala persyang man ken mau henry ngam ken mau ngampat jiyo I ya pi kasaira ayu kata ngamtip urobin ulaong ngatarai pila ban itu yanga henry ngate kun ngam itu ya pi kasaira wadla ukpa ula kenta jaka ba itu henry kasngo kemen kendian namar urobin ulaong bat pendon kam ya ka kentin kun kasaira kalaong ngade ka kun jong pi kasaira kalaong biang balei pa pitok ngatip bapi bat imei jonga piladep ya tho bat imei mensua bat ngadei ka kun jong pi kasaira kala ong biang ngam tip ya ka daw balei pi bat imei phim ya sa lang ka daw ngam tip henry ngate ngakwa bapi bat imei jonga phin ya sa lang biang sa shisin pat urobin ulating bat ulaong ngam tip pikran ya ka ngadei ubriu badang marway nga im hang ne menta la bun snem
bat ngamdei ukpa jongno ngatarai piong yano kasaira haba kayok sngau yakine kikentin kaperkat halaman sim ipa jonga itok balai ipa bat imei kimkwa banya salang Henry ngate ngan numsya bakinya salang kajong kumne ngadei ban panya kendulang ya imei bat ipa ngamkwa bakaying jongi kan long kabaklem paya kasaira kala ong biang ngatip bapidei ipa jonga bat ladalong kumno ru nganyalam ya phi saying bat imei wat la phi bat imei phim kwa shu banya salang kasaira kala ong biang yano pa lekno bat nga haying balai phiru phi e do not kumne phidei ukpa jonga ngadei ka doktor balai phim nge janga ngamkwa ya phi pa ba phin em kum kane ka jing em bat kalong ka bas ngeusi ban yo I ya ukpa jonga ubashong pan khut juti hasurok kasaira ka kerpat tu sepa ya letno saying bat nga uroben usngap jar bat ki umat ki tuj na ki khmat jong u bat ulanyat ya ki umat ula ong artat em khun ngam tre ban lej bat phi haying namar kamdei ka ying jonga phi te phila ban shong ha ka to ka ying Henry ngate ngam don hok ban shong ha ka to ka ying uroben ula ong em khun ngam tre lej ngala dep ong ye phi bangan shong ngan sa hangne kam lei khi khun lej no kasaira kelas ngutu bakam dei kbasuk ban la ban penya kendu biang yakini ki arngot tangda ka jingkran Henry da ka boy bat balei ba imei bat ipa jonga kilong e do nut kumne ka e ka daw kasaira kalarai ban wat bania ban wanra ya ka jingsu khaying hasam kasaira ka lej no saying ha kasngi ka babut kasaira kala kali ka kemi jongka May pidon paralog ne em ngam juyo sngaw ne yo I baki paralog jong phi kinwan ne ba phin let kai ma phi bat ki kakmi kala ong balai khun ngam don ngadon ki paralog bat menta ngadang sudap ya kren ya ka paralog jonga kakmi kala ong balai saira phikli shaphang ki paralog jonga kasaira kala ong em ngasukli ken mai namar bangam juyo I ya ki paralog jong phi kakmi kampoi perkhat ya ka jingli jong ka khun shaphang ki paralog katba kasaira pat kakwa banwat jingtip shaphang ka jingjia ukpa bat kakmi kasaira kala ong May balai phimpha wan kaino ya ki paralog jong phi haying khnang ba ngin snotanat bat khamsngan ka yeng ka sem jongi kasarita kala ong kadei khun ka ba phi ong tungan khotno ya ka paralog jonga ibasa hangni hajan ba inwan kaino haying jongi ha kasngi ka babut ka paralog jong ka sarita ka lalita ka wan kai haying jongki kilaya bam ya di rengkat lang baro langut hadin katu ka nepor ka lalita kamut ban letno ka saira ka lejbu ya ka paralog jong ka kemi hajing khang bat kala ong artat nana long ne em I know ada phone number jong phi yanga bangan yo phone ni phi tang ka lalita ka ai ya number phone jong ka ha ka saira ka kmi jong ka saira kam tip ya ka jingmut jong ka khun katba ka saira pat klayo ya number phone jong ka paralog jong ka kmi ha ka sngi ka babut ka saira kala phone ya ka lalita bat kala ong nana ngakwa banya syam ya phi ngadon kam banya kran ya khana bat phi ka lalita kala ong balai omlong kalong tangba balai phim ong ha ka phone ka saira kala ong kalong tangba ngakwa banya khana markhmat ka lalita kala ong lanu phinwan haying jonga towan ngadon haying ka saira ka le saying jong ka lalita bat kala kelli nana balai imei bat ipa jonga kia pher jingmut ke ei ka bajia shisha yaki hadu ba ipa jonga iham pan shim mikane ka senjam ban pan khu juti hasurok ka lalita kala jubab ha ka porba kidanya salang shisnam ki imsuk ki imbha Henry hadin shisnam balakha ya phi ka jingya pher kalasdang
Kalalita klaya tu biang. Ukpa jong pi, udon jinga day bat gawe ka kentay, ha ka jaka ba utray. Hadu sausnem ki don jinga day. Ukpa jong pi, ulan long kum ubabit, ungay kat ba ong kata ka kentay. Bat kata ka kentay, kala tulut ya ka pisa jong u. Wat ya ki jing don jing em ki ba udon ro, ula dilot na ka benta jong kata ka kentay. Kalalita klaya tu biang. Imei jong pi iban lui imtip ru em sapang kane bat hadin ba pi pilayo sausnem imei jong pi ilatip kane bat haba ka kmi jong pi klatip imei bat ipa jong pi kilaya isi iwe kimla banyapet bat imei jong pi ila pankutno ya ka jinga day jong ki kalalita kala ong biang ukpa jong pi ulaha papo ki jing bat menta ulong kum ubriu ubasiusi bat ubasem janjar namar ka jinglong jong uhi kasaira haba kayo asngaw ikine kayam hangta bat kala perkhat ngadei ban panyasukno ya imei ipa kasaira kalaong nana yarap yanga tongin nyalet wati ipa jonga ban let khot ya I ba in wanno saying kumta kini ki arngut ki let sayaw bat klaya kendu ya u Robin. Kalalita kalaong. Robin, pet ya kakun jong pi. Katno itrang ban yo iya pi. Ban let no saying, tang nakabenta jong ka. Kasaira kalaong. To sepa, ya let no saying. Imei jong ngaru, ikwa ba pinwan no haying. Henry, kasaira kalatok, tang ba ukpa unget. U Robin ulah pediang ya kane, bat kila let saying. Kat ba kini kilangut kilarung haying. Kasarita kalayo I, bat kalaki bitar. Kalaong ya kasaira. Kumno piwan ra ya uni ubriu saying jonga. Ngaladep ong, bangam kwa banyo I ya u hangne haying. Haba u Robin ulayo I ba kasarita kalaki bitar ya kasaira. U Robin ulamud banlet no. Henry kasaira kamsya. Kalaong. Pa kane gade ka ying jonga pin omelet shano to sa hangne kaneru gade ka ying jong pi kalalita klakran pensiu tu ya kasarita pek ya ka kun jong pi wat la pi pila isi ya u Robin Henry ka kun jong pi kasngu si ka kwa tang ba pi bat u Robin pinyasuk biang mapno ya u Betang biang ya kajing iye jong pi arngut, namar don kam ya kajing iye bat kajing map. Kasaira kacau umat, bat kalaong. Mei pa, ngakerpat ya pi ba pin yasuk no, kum ba pi kemen, ngaru ngasngaw kemen, kumta ngakwa tang kajing yasuk jong pi arngut, namar klem ba pi arngut, ngamla ban im. Kasarita bat u Robin, klia map bat klia suk no. Kila pediang ya kajing yasuk bat kajing ya map. Bat kila ya kemen lang. Ha kabakut kasaira kalala ban penyasuk biang yaki. Bat kaying kasem jongki. Kadap ta kajing iet bat jing kemen. Lada episode tenat. Sengaw like, share, komen, bat subscribe ya ke channel.